Ngimla klem da aingu yu blay but da ka basngongu ri pi na marhaba phila yo sngo yigini ki jingkhot ya ka bangila khot ya pi he chigini ki jeseng jogini ka healing service phila wan ba phila ya shimman talang hagani ki jeseng kuplay Shibun ki jingdon kat ke jofi na do sngi sa jan but kum juru haga sngi try but na aingu yu blay shisha try la pen khia igi babon utray la kta igi babon but kam da day da ka jingpen khia aga bakin jado anrei ngasngo yu blay ba ka don ka jingpen khia haga bakin jamin sim kiba shate kiba shakhom kiba shale don bor haga bor ke jong syaitan haga bor ju ki ksut kiba 4 ju tip yu blay kiba 4 ju mat yu men sim ba khoi hagini ki jesang shisha kliyo mat bangangai kadi ke jingyai lenti ke jongki menta bakin sedang ya kene ke jingyai lenti ke jongki bakin sedang ban yat pat ya kene ke lenti ke batmangin duai na ka banta jongki bau blay un bat scam yaki namar shisha syaitan unwan bait baniale namar usngo benut lada ka wai ka mensim kawan syaga jingkala ka bomot badehing tanga sngo ba mapi ki ba la wan lang sigi ki jeseng bat pi ki badon hayeng ru sif klempoi sigi ki jeseng ngari ngangai philaya dwai na kam tanga ki jeseng ngasngo ba fi philaya kershan ya gani ka jeseng ha ki jing dwai ki bari ki jong fi den la ka daw gani ki jeseng ka long syaga ba job kublay Shibun na bata jong fi but tunang ye dwai ru na kamanta kini ki mensim ki ba kodor ya ka ba kilawan sya gajing kala ka momot but ngada dwai ba ublay unang pansyai bor shu ya pi na ka yeng ka jong pi ya ka ba finang la ban kershan ya ki jing shakri but kamtam ya ki mensim ki ba kodor ya ka ba utrai ula penim ba ngada nget ru ba ublay unang ai bor ya pi banginang la ru ban ya kendu na ka por sya ka por ya banginang la ban ya snok tilang bal gani ke jing shakri ngi don ya ke jing thmung ngi don ya ke jing angrut tang ka we baki men sim kin wan sya ka jing penem baki men sim kin ithu yo try baki men sim kin lat na ka du jok bakin yo ya ka beneng bakin lat na ke jing te jing khom na ke jing dum jong baman bakin wan sya ka jing shai ka jong kris bagade ka ta ka ni ka ministry ka yeng ha ka ta ka Nongkhryiem mau try ong igani ka jing shakri ka jong yu ong khilek ban ya lap ka gospel shaki ben riu baro ngim ju ya compromise ka gospel na do basdang jong ni ka jing shakri na do snam arajar nyo hadu menta ngialap ban ngiaya lap ya ka gospel paleng ngialap na marbo try pa ngi pen ko ngu ya ka ktien ngi shakri yu blay da ka jing pen ko ngu da ka donut baro ban ngai ngu yu blay shisha leng ba ka ni ka jing shakri utray la kta Shibun ki mensim ban ngim la shu ban nyo nganget onda ngi life poi shebeneng la sai gini i ya kita ki mensim ki ba kodor ya ka ba try ula pen im leng ba ka ni ka jing shakri nganget pi ki ba ya kershan pi ki ba duai pi ki ba it ya ka ni ka jing shakri ngini don lang ha ta ka sngi bangini i ya kita ki so bangini i shisha ya ka ta ka jing trai ke jong blay ya kita ki mensim ki ba kodor ya ka ba try pen im leng ba ka jing snok ti lang ka jong i leng ba ka jing duai lang ka jong i leng ba ka ni ka jing shakri lang ka jong i leng ba ka ni ka ministry jong ka Potternet ban nga duai ba ublay shaw nang pansyai bor ya pi ba ublay unang pansle ya pi ya ka ba ublay unang penon kam shishu ya pi pala se film ju ya kendo yangi fi shupet bina ka screen la long ka bala wan ya kendo yangi ngin yo ban ya kren ngin yo ban ya duai ngin yo ban ya aingu lang yu ublay ya ka e bu try la le tadeng ta ngi da sngo comment ban ya kendo ifi ngi da sngo comment shisha ban ya shambat pi ya ka ba fila ban ya thuru ya ka e ka ba ublay la le ka ji em ju fi tese na preng jong firu ba ublay la pen khia ifi na fila yo jing pen em lam ngi ka jing shikri ngi khat sngo ba ya fi fila ban wan ban ya thu ban phla ban saki wei wala ban saki dei tang tau bala yo i dei tang tau bala yo sngo dei tang tau bala yo amat uta ula ban saki da people like i shai ka bor ka jong blay da fila amat shi shai ya ka ta ka jing it ka jong blay pli yo sngo shi shai ta ka sur ka bo blay o khat ya fi bar blay ula pen klai ka ji em fi wan ya thu ya ka ta ki aka baro khnang ba kita ki wei pat ki bam pat tip la ni kita ki wei ki badang don ha ka ta ka jing yale ha ka ta ka jing ya shate shakho makiru kin yo lang ya ka ta ka bor ba makiru kin yo jingker khulang kin yo men sim lang ya ka bakin yo yu jisu ha ka ji em ka jong ki ban nga ngai ka jing pla jong fi kan da long shisha ka jing kerku ka jing thu ka jong fi shisha kan da long shisha ka jing men toy ya ki ba bon ki men sim ki ba kodor tadeng ta la da fi kwa ban ya kendo ru phila ban wan ngi da ni sngi ba ar sngi balang hado ka sngi sa jan hoi nga don sngi ba ar sngi balang ba sngi sa jan ha ki gi sngi gi don ki we shakri ki jong try phila ban wan ngi yo ban ya dwai ngi yo ban ya slok na ka tien ka jong blay ban ya ai men sim lang mark liang ya ka bangin la ban san hau try ya ka bangin la ken ban kenjo ya ka ta ka bo blay ukmi lenti
nak jing em ke jungi bagi nam sa haju dari bagi nang kiu kan mau ke tin ke jong blai uji su ong kata pi pim chimla jet yang ngan ngala jet ya pi pol wang ala thung ya pi ba fin yai lek ba fin sai kita kisah bagi sok kin long ke biai ne kata ke jing angnot ke jong tra ujiet ma u yangi ujiet ma u ya pi padeng ta habula jet bula thung bula establish lagi bagi long ke biai lek nda sa haju dari bagi long ke biai lek bat ki ba sai so bar ngai utrai unang kerku ke jing em jong fi pinang long ki ba sai so bar kum ju ru ba kita kisah jong fi kin long ki biai ne mengadap syada ke jing kemen ke jing sungu si shayo blay ke ke bola le agini ki snam baro ke bola le agini ki skri bola le ke jim ke jongfi bagi nang aingu si su udang don shibun ki ke ba unang le rang ne shakmat ngakan mau tin ke jong blay na ke Genesis long ba arbu saw ka babel ka ong ye kata tiu Abraham ula temen baru blay ula kerku Abraham ki ke baro tadeng ta haba nginang ya ma kata ke jingat lenti ke jongi nginang I ya kata ke jingker khu ke jong blai haki ki baro ha ke jim ke jungi shisha bangi shakri blai shisha bangi nget shisha ngi pen ka ngo shisha ngi pen sngo bhayo blai shisha bangi shakri ke jingim ke jongi kanom sa akum jo ke jingim ke jongi kanom long kum jo ngini I ke jing kan tiu ke jong blai ngini I be ya kata ke jing pendap ke jong ke jing le phla ke jong man la ka sngi bat kum ta ngin yai lek bat ngin sai so bat ngi ta ki so ke nang yai long ki bayai ne shisha ba blai ker khu ki jingker khu ki long ki bayai ne ki so ki bayai ne problem ker khu pi ke por ka bamenta ke kwa ban dwai kan ker khu pi sang ini aingu lang ke por ka bamenta nam ta ki jeseng nadu men sngi sa jan bat menin ke sngi bangin aingu yu blai ru gin sai long ru healing festival hati madan pulo ngai thu lupa fi habunai September ha kita yo ki banengkong bu lupa ke jing dwai baladang aju om keren lupa mencim senam ya kata la film don baik kali ru penlang lupa ke baik kali ke jong fi ba pin yo ban wan segene ke jaseng how benai September jong ne senam hang thi aju jaka hamadan polo ngine dwai ke por mentang ngine aingo ke bo bleu la le ba ke bo nang don ban le in dwai bo bleu nang ker khoi fi ngine dwai try ne ke por ngadap de ke jing kemen de ke jing songo bo Khraw me try amarba melale Shibun ki kambah agane ke jeseng agane ke life whole life way tarik aingo eme ko pa ke jingpen khia haga do ke jingpen khia aga men sim ye ke jingle phla ki jome try o shisha ko konrat ke de bor wa de ke ti ke jome ke bamel apen emro Shibun ki men sim ablay shisha ko konrat try ho kata ke de ke jing angnot ke jome memman ka we ke men sim kan jatno reba baro ken poisha ke jing kala ke mut ke de mangi ko try ban chupen snow ko konrat ye ke tin ke jome man shu bet ye tau smba ya blay henry kata ke jing pen san ba kata ke jing pen he ke de ke jome ke jing pen roy ke jing pen man bon ke de ke jome try nget ke jing pen kala ke de ke jome try ngi bet you smba me go try menang kta me go try menang le ki kambang snungu ki men sim ki babon ko rat ki jing kta jing pen kendo ada dwai nam dan ki khon ki jamer ki ba kershan ki jing dwai go try ki bedon rengkat bagane ke jing shakring ada so e chai ki go try bang ada dwai ke ne ka por ka bamenta try jisu ya ka ba me men da ker khu no ki we pi we ya pi ba ifi kong kalau ye ke jong fi ke ba e ke ne ke shakri utra hi shau e ya pi utra nang ker khu ya fi ke khon ki kti haga trai ka kta ke jong fi ka pule ke dang le ki khon ki jong fi hagi kam ki jam bo bleu nang ker khu ba ke jing suk ke jing kemen ke jong trai ke nang dap ke nang shlei hagi long yeng ke jong fi shang im la ban siu ke liang de ke ya fi rengi ran tang ke jing dwai ban ker khu ya fi bo trai bo nang le ki kamba halor ke jing em ke jong fi shisha ai ngu trai ji so nam tan ki khon ki jome ki ba e ke ne ke jing shkri ba ki ba dan kti ke jat ba ke ne ke jing shkri nga dwai nga ker khu fi ki bam pat ya kendo bat ngiru ki blai kendo ru ba ki ba dan shjingai nang ne ki ban hajan nga dwai nga ker khu fi o try nang ker khu shishu fi ker hai met bat men sim hagi ke baro blai ker khu shisha ya kata ka met ke jong fi ya ka men sim ke jong fi unda ker khu shisha ro ke nya kata ka do jong fi ka kot ka khia na dong shadong un le utrai da ka bahatam ya fi hallelujah try nga dwai men ker khu ro ablai ya ka ne ke jishakri ka try jong ke healing festival ko long of September ro nginang dwai na do mentable ker khu ini ki khon ki jame baginang la aku kana ban pen kre ro na ka ne ke jeseng ka ban sawan pat hagar tenge jong jisu ngadwai nga ker khu fi we amen try na ker khu fi in say sempat ke healing festival house nice September hanus nam arajar arsa blame ker khu fi ngin saya syam nangai dwai sawan ye kendo la fidan ke testimony jing pla sawan ye tho ngin yo ban ye kendo ngin yo ban pen I ya kata ke jing pla ke jong fi ku blai Shibun ngin saya syam pat try na ker khu fi amen